Baro Shakatup Kuborjungi dan Bosco Media Network. Kimat ke bakongsan mentagas ngi kelong. Kwa UMDC ban penrung ya kishnong na langpi sektor Hamegalia. Bu thong ka sorkar ban rat ding khong ya ke jingpang tuberculosis. Lejngo ngolam lanot u agasi. Ban rakhi lingku snam ka kudup lang self-help group. Tementang ini apa ki kubor ki bakambnya. UMDC karamberai jerngam ba bajop pengrop hakasngi pale rengkat berkiklik nong sensar naki live ho kendai teli kishnong bahap halang pi sektor kila kendo eu sembut menteri rang ba kajela ba preston tensong haswa ba kasorkar kan sedang ya ka jingpen betput hakakela ka baar habakren berkilat pathai kubor hadin ka jingya kendo jong i bat jong u berkibor sorkar uba bajop uloong ba hadu menta kidan kendai pusan persen nakate ke sektor kiba kwa bandon Hamegalia bat kiba sa menta kilong satang kendiat ban penkongu yaki Alpi sektor ketika wenik sektor ke bandon hapoka phase 2 te ka jingwan jongi kalong ba ngadi ka MO ngadi UMDC jong ka thika than bat nakaliang jonga bat kahima bat kinong sensasnong borok nyawan ai memorandum ba kisnong barok ka willingness jongki baki kwa don bet bat kecelam menghalia dikidan hadu lai pokundai tli kisnong ki balai assign ya ka join memorandum baki kwa bandan bet menghalia de kemud ba ngin kham sup ini sektor lada ka willingness kat kum bangila yo i ka memorandum ba sodar sinong jomman kisnong la assign hang tu de kemud lekilek ki regional committee ru sakathika langpi sektor ngai ba da ka jingya tli barok kini lai pokundai tli kisnong kemud kalang pi sektor kan wan chapo kajala jongi pe gan chu batai phi ba hang tu kemud nakine ki jaka baro kemud lai pok nai tli kishnong ki ba dan hane ka lang pi sektor kemud kala compromise la kala don kemud khandai pusan persen kemud nambaro ki kishnong ki baya dan hang tu ke area khandai pusan tli ki khandai pusan persen kila don hatane ka sektor kemud kila ya don lupa ka willingness pandon syapo ka jelam mengania te ka himaru kan le rata jong ka homework khnang ba ya kitu kisan persen ru ki badon bahkan try ban convince ya kiru ba kenya support di bandon apa jelam mengania khlang ba kan sup dada kiwan regional committee bahkan umdan kan ono kajing thot nomor balik kat kum ke ba ngila ya jenti kemud ba ngiyo i apa ka phase 1 ni idon ibai artli shnong ki bangido kamot kata dan ibai artli shnong ki bangido nomor belai ka jing do jungi ki shnong kalong ban nikong perbawan ke regional committee ki ong ki ko adan asam hadin pat baik ladang ke jing sutu ba ki majority ki la ko bai benan sejala megania hadin bala adap ka report jong ke regional committee ki sa ong bagi ko adan support ka jala megania te ki meeting ya te khnang ba ki no mi shu kim kita ki jing ya kan ka phase 2 kadika duty jonga kum MDC bat ka himahi barok kawai ba kasunjog laiwan barok presiden barok kemud hangti po bar jong sekretariat lawan wei po wei sodar sinong barok lai po khandai ngut ki okiawan ki sodar sinong jikini ki sinong menasi bagi kwa be bendan po kejelam mekania Kasorkar India kalabu eka thong ban rat ding khong eka jingpang balaju tip menshwa hakaktin khasi kum ka jingpang bampong tuberculosis lane TB kabaki breu ki teng hadu kata-kata ban yo yaka mentai akan ka jingpang lala ban penkot par na kamet ubreu leng baki dawai dashin baken sai baki start san dawai kila pen mi yo ka kendon ka bakong sam tam ba unong pang udei ban le kalong ban but thik pathik ya ka jing betha jung ki doktor bat bandi testai ki dawai klem da sange wat tang shi sendi lada le kumta unong pang tang hapo khendiat banai ula job ya ka jingpang bat yo biang ya ka jingko jingkhia hakamet ka phan Dr. M. Mauri, State TB Officer Hakajingya Kendu ikinong tho khubor mentakasngi ula batai syai ki program baka sorkar jela kathmu ban pentrekam hakini ki snam ban wan ka sorkar India kalabu eka thong banrat ding khong eka TB nakari hapo ki snam 8000 khanyo hadu 8000 ar phausan tip ke jingpang TB gede ke bala slamba ndrei hadu menta ngidang du ki min sim breu nang ba kani ke jingpang tina ta kadau ngikwa kadau hi ka kolong ba desi ki breu ki pat tip ha spang kani ke jingpang ile ngikwa ban ai ke jing ka khubor si pai ba lang ba jong phi
Kenang ba kibriu ban empower ni kibriu da kan knowledge pang ni jingpang no boleh la kibriu ki so thu ni kamot long kam dan jing kan ki no haba kila so thu ba kunung yo kan ki jingpang ke kan ki jingpang manu ba penlong kan ki jingpang enle kum no la da ki gidak kishin kan ki jingpang bat enle kum no la da don kita gidak kishin se ban dei nang no ban yo dawai la da kila aktif ya kata kamot long ke ke ba ke jingrap ke bakrau ha ke ba lesi ngilumla ban du ai ke men sim pokordor lengba kini kijing pang. Kajing slay bat jing tua ki lum ki wa kala kring bun ki nong yalam MLA bat MDC na ki hinriu pautili ki konstituensi ke jela ban lejingo ban ai mensim peno jing yaram bat ban penpau ke jing sngolam ha ki long ying long sem ki bangat ha kalanot bat kasosan. UMDC Kabala Chanda Agasi Marak nakaseng TMC ula lejingo ai mensim sngolam shikipat ba kasnong song kapara kabahap hapo ka konstituensi jong u. Kabala Chanda MDC konstituensi kangat ha selsela MLA konstituensi bat kadai ka weni kijaka ki ba ka jingshlei kawan man usnam namar ka umba nawa Brahmaputra ka kenjat bat penpaidin kelaya ka syaki pentha bayar jong ka West Garo Hills. Ka selsela ka don hakani ka pentha. Menta usnam haka porliur kani kathan ke kelalong kum ka duriau haka baka umba umsan ka tap lin ya ka penthabayar. Agasi ulasam jingarap rush kilong yeng ki bangat haka khemkhat haka ni ka porslei haka konstituensi jong u. Kakudup lang village organization jari kabakudup iki khatlai teli ki self help group kabala sedang keu rasong hakikam ki jam jongka Menta kasngi ka arpholai tarik ujeliu kala rakhia ka lungkhu ba arsnam hasnong jari. Uba mero bons UMLA ka nongpo ulalong ukongsan hakni ka jing rakhia lungkhu snam ubalaya ro ka jing tre shitom jong ki dekhot ka kudup lang self help group. Ulakularu panakalyang jong u kumunong mikman unsa ai khusnam sha baro ki village organization jong ka nongpo constituency ki ba tre shitom bat ki ba tre bha. Hakani kasngi ula ai jing arab da katunghong bakasnong jari kan pendon kam haki jing perta bat jing pen benapat ba. Hakani ka jing alang lo odru ke lingkhu snam jokani ka village organization haka jing dan lang uba Augustin wa alang rang ba snong ba kershan sulen kong merciful sim kong niat khemden ki pat ba shin rang bat kenthe bat baro ki de khot jong ka kudup lang self help group. Village organization bu. Kei ka ba ngedan ban ong ki riurang ba na sukmat kilai keren syafang kumno ban kentiu banang pentelun banang penbahai ke komtrikam yaki village organization ngisau telat ban i ya ka tuka jing tristom jong ka yo alang SAG ka ba layo ya ka award na ka banta ban siudep ya ka tuka CIF ong lebih tuka lun karang Ibaladep ban siugep ya kani ka ram ka loan mo ka interest do kelar nga kadi 2% ka interest kadi ka kum gajing kersan ya kini ki SAG ki badan apo jong kani ke BO ko jong tenamar kata kalong ki kay ka basmo tanan ban ui ba ki BO gi jongi ki ba kentrup ya ki SAG ba fair kelanang kiu keperang sukmat. Kita ketahui ke jing kerpan na kabenta jong ki SAG ki jong ki kum kinong yalam ki elang hani SAG ki PHT. Katu kabenta ke di bakongsan ba to ka start of fund lajo pi kum tu nyuksan aja. Nang ta ka CIF lajo pi kum tu nrulak sting ban sam haman laki SAG. Nang ta ka revolving fund kum tu kilayo. Pendon kam hok ya kata kedi ke kongsan ba presiden sekretari kinongkit kam ki badan ki SAG barok ki badan pendon kam hok ya kani ka bisa ka baki kilayo Jinky, jinky, jinky,
Kung unong sang ya kanong rin Daga jingnen git yang siyaw mayapi Hajing bun kam penban pilan lagi Yung kenjing laga jay kalenti Program jong ngipi wan bansaki Pada kitu ki kubuar ngilapoi syukabakun, tak hadu bangin daya syambiang kublai syubun.